Kanskje pi kumusle pavarushipo kijingirmen kijakiwan haka jingim jonga ya pi whatever pi im skills too kamet pat kamin sim jonga kapinay faya kaperte paro iei ka jingieit kaba kampe ka jingsuka ka jingim jonga ngapla kisiki bateng shine kistan tang namar Jongphi what age guy Yara pabaru kawe kalunti Tang yapi Ngan siew dor kum narukan duna Nga Thied Lamborghini Tang namarti Kajingeit yung kajing style Kabatam na Bynta Jongphi What Kane kador What Kane kasni Fide jonga Na de Jongki Nga kwa bam pinun Pilong kajinggang nut Jingieit kaba khuid haka jingkiliang Khublei tay ba Pynshlur habang apay te api kamong kanayay shahmat fi pylong ya ka jingim yonga bakmentam nganay ka jingieit api kung tim labang klet fidei ka jingkila ya kam siem yonga ka jimpir khat jonga kalalong ka ba shy lada pindona ka jingim jonga ka purple jonga kanang shy nga Thied Lamborghini tang namarti ka jingeit jonga ka jingsta ka batam na ka Bynta Jongphi what Kane kador what Kane kasni fidei jonga na de Jongphi ng Pynshlur ya ka jinglong jingim Jongphi ka jingieit pangadon na Bynta Jongphi kam laduna ka Lamborghini ka deitang ka pinta panga kwa pandong batvi ka jingieit ka ba shisha ka jingmut bangam pynleit ganya iet yapi wat lakas ki ka poy shy